Kasengri Boy Youth Federation sengkemi menta kasngi klalej ban ujor sendan show Deputy Commissioner ka Ribhoy District ubadeiru chairman ka Vidyalaya Management Committee halor ka jinglap bahadu sangwat ki khana ki ba omde ki trashnong jang ka district bat ki badeiru na Shabar Jilla ke le yorung school Hajawahar Navodaya Vidyalaya nyang bari kat bagi spa angut ki kemi ki pa Ribhoy District khamtam ki baduna ka jingyo ka jingkot ki jupur shang ban penrung ya laki khon haji NV nyang bari namar ka jing bentoy bat ka jing duna ka jing lot jing sap ha ka puli puthi henrei ka RBYF kelapan pa ya ka jing songkhya ba ka ni ka kabu ka badai ban yo de ki khana ka district la sha ka ni no da ki wepan Hakajing yalam usamla Shambok Marba Education Secretary Keseng ringkat ber usamla Risha Nongtri Assistant Education Secretary bat usamla Spirit Hing Employment Secretary kinong yalam Keseng menta kesengi kila IT rekajing tho show Deputy Commissioner ke Ribhoy District u Dr. Abhishek Saini bandawa ya kajing toket halor kete ke benta Habakran Shakilat Pathai Kubor, Hadian Kajingya Kendu UDC, Usamla Shambok Marba, but Usamla Risha Nongtri, Kilaong, Bakaseng Kalalap Baarngut Ki Kana na Assam, Kila Yorung, Hakabaha Jong Ki Kana na Umling Block, but Umsning Block, na Lokata, Uwe Ukana na Bihar Ula Yorung, Hakabaha Jongka Umling Block, Dakabapindan Kam Tangya ka Residential Certificate, na Tamuli Kuchi Bernihat, Kadbabun Ki Weipat Ki Kot Kisla Jong U Ki Pin I Ba Uday na Bihar. Weipat Ukana na kat hadu menta ampat la ban pensisha pura yaki kot kisla jungu. Youth Federation Central Body menta kasih iwani kendu UDC babat kum u Vidyalaya Management Committee jong ke JNV yang bari de ngiwan hang ne hadis ufret halor kajing yo jetip kejongi ba kidon saungut ki Ibomday na po ka Ribhoy District, ibomday ki Trashnong, ibomday ki Trajala, ki Bayo Bandrung Kli, na kabantaban pulih po JNV. De na kaliang kajong ka RBWF ngimla klem da simkya ya kani kabenta na marba ngitip ba kakta adu kata ya ki kena ki kimi ki pa ki badai try na po Ribhoy District namar kum bangitip higa balong ba new persen kadai ga baha ka jongi kum ki try district jong ka Ribhoy District te kum ban shu pentip chapi ki pajba jong ka Ribhoy District kalong ba kini ki sangut ki khana ki bayo banrung khli hapo ka JNV ki dei hangne kum bang ilayo jintip kum bang ilayo jingtho kalong ba iwe idei Amit Kumar idei Nabihar tang ba iyo kani ka residential certificate na po ka Tamul Kushi ka Laimer te bat kini kiwi pada hadu mental ngi padio ya ka detail ke joki te handai kum kaseng ngin nang yai budin ngin yai toket bat ngin yai one mi siapo di office namar kumba udisi ulakola ringi ba un budin bat un berhenti katkum ki guideline jongka NVS lade kataka Nabo Daya Vidyalaya Samiti guideline admission policy ke jongki te hakan kapor ngam kerjibun namar ba kumbingi labi galong ba baro ki kot kisla jong liu Amit Kumar ki dei na po Bihar hadu ka ipik Aadhaar ki ration card ki dei na Bihar uyo tang ko ka certificate na kan kisnong ka ngala mention menne ka Tumul Kushi teng kumta ngi kum ka Ribhoy Youth Federation ngi maham ya baro ki ram kisnong kim dei ban ai ikan ka residential certificate ya ki bomdei ki try district lana bang ki try district ki basa besok bakham bala khala he sadhang ne namar bakani kan kata ya ka hok ka jong baro bat khamtam ya ka hok jong kini ki ba lapun lakha lasa po Ribhoy District namar ba katkum ka guideline lani katkum ka guideline jong ka JNV admission policy galong ba 100% ka diga baha ka jong om diga baha jong unong Bihar unong Assam lani kiwi te hangne ngan
ner kidon sangut nang bene henry gi boyo jing tip patikna ka detang uni Amit Kumar henry gi wi pat ngin padio detail ngin dio tang ka kerteng bat ka jakasa ka jongki kata kalong Amit Kumar kum ong bene de na Bihar baar ide hima deka ibadai na po Morgaon Assam antai balai ide purap sop kota ini pat adu mentalong di padio kano ka address Andre ini rum de na ka Riboy district na nami kali ka chungi basaw pa de Ayush Prasad Sharma ibadai na Barpata Assam tehang ni kala kedau sai bagi de na Barpata Assam na Morgaon na Bihar Andre kumno kidang yele ban penrung hapo kajen bi nagaliang bi keseng dap bakajing solongo bakrau te bat ngai ro kajing mahamba dalele ilada ide banjin ku bat kano ka ani ka bade ka bolong persya ya ka hok ka jongi kum kitrai district kitrai jela ngi kum kaseng im salia ka tangi ikloi bandia tengku lani ikloi bandia tenju bat kano ka ani ro nomor kane but kano ka an ka balong penne ka hok ka jongi ngi boram henry ka batu no ka khate no ya ka hok ka jongi kita ki lok persya Penegapur da kemesim ke baso kya bat ka baso bitar na kaliang jongi kum ka Riboy Federation adin bengilayo ya kini ki list jong kita ki kena ki ba de na sabar jong jela bat sabar jong district ka penlong yangi ka Riboy Federation ba inmi sakmat nomor ba kum ba ka pausai hang ni kalong ba mo kadon udak jingkeli ubahe let's say ba kumno kini ki kena ki banabar ke jela kumba nakaliang jong unoilam jongi nakaliang jong ka addiction cell ila pensai ba kata kalong ba habaidai bot Amit Kumar ubadai na po Bihar nangta ka Hema Deka purap sub kota bat Ayush Prasad Sharma kini berkhot sangut kidai ki breu nani ki kerteng jong ki kena ki ba na sabar jong jela te udak jingkeli ba he bre kalong ba kumno ba kini ki kena na sabar jong jela kiyo bandrung kertap lane ban so singan lane ban yo rung lait lut hag bai dei bat ke jing rung school hapo JNV te kapau sai kedar ba lese kidon kino lane manur ki balong kita ki bakwan mentoy mo ki bapet ya kabhashi mat ya kayo shimat kat hadu bakim saliashu lese ban penyarap ban penyo ita kikot kisla namar gitip syai ban adu Bihar kumno kintip ikilat kilenti lada umdan uba napo kadong kathan jong lede te katahi ka ba nakaliang jongi ka Riboy Federation ngiso ban pasat lane ban penpau ba ka Riboy Federation kam aili bat kanum ailat hiru ya kum kita kijai benrio namar ba kanehi kalong kumba phi pejpo lani phi iben iko ya kikun samla lani kikun kiti jong gadong bagathan bat kumba kaktin kibreu ki juong ba kalawei jong kisamla jong kasnong gathau kalong lani kasyong hangi kikun samla haba kumni pat sei kata kalawei jing kun samla mano ban simi jing kili haba kum kini ki ke ki wanja ki kilong lani ki pau te sigintin nakaliang jungi ka Riboy Federation ni sngo ban maham tange lani ban berngem le semo hagbai dei bat kino ki kri nong sensar snong ki bailami ga snong gathau nginang kermen ba nakaliang jongi kum ki kanhun sang balang na kapor ngi ju ya dawa lani ngi ju ya mi sesurok ban dawa na ka sarkar mo bangin yo kata ka ILP lani kata ka MRSSA enrai pelse ladang ilapat ba kum kine ki benta ba nakaliang kinong ilam snong ki ba simpat da Kawai gelenti kata kalong ba kinyo jingmentoy simet da ka ba kin ais non ya kata ka residential certificate om ha ka kerteng jong ka temporary henry ki ais non wat ya ka permanent residential certificate dan kaliang jongi ngi maham tange banang nis khamat kino ki ramba snong dan kinong ilam snong ibrang don ni kum gene jumut jiperkhan ka ba jabo lani ka ba ileran ban pet na kaliang jongi nginum aili nginum ailat ngin yai budin banang nis khamat lada pidang yai milin ladang ilap nakaliang asang inle dagnu no kesinjam ka bakham tange bat ka ba mapihi pin sahab bunkit ya jingit kli ju opor nakaliang jongi ka Riboy Federation
ngasgo ban kerparu agabai day but ka administration mo ba gino ki dokumen sah ka ba swa ba ma fin issue pide ban banya pide ban pet la kalong legal ne kalong illegal la kalong haglenti ka badai ne ka bomdai namar ba ngi kermen scam ba ka jingdon jong pi kum kinong yalam lani kinong pet kinong kmi mo ya ka ba kamiat jong dong than peusi la ngin lap ba ke jingle jong pi pada ka kata mat yong pat ya ka imlang sa lang kamtam ya ki kun samla ne ki kun kalau we jong dong than ngim ngi pau ke jing susi ka ba jur la ngin lap kum kita ki benta ten rei nang nismat ni sgo ban pau ba mo ini ki berkhot kan long ha ke jing peniat ka bakut ka basuba nagaliang jong pi kum kinong yalam ka bor district ba pin pet ba pin benya kanang ba kanum don kono ke jing do nong hagbai dei bat kinong songshong jongka temri boy lane kiwi ru di district ki bahap apa kejela bi jongi